He never offered our victories without fighting, but he said help would always come in time. I just remember when hold on, our Lord will show up, and he will take you through the fire again. Well, I know within myself that I will surely perish. Oh, but if I trust the mighty hand of God, he'll shield the flames again. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. Oh no, he never offered our victories without fighting, but he said help will always come in time. Just remember when you're standing in the valley of decision, the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up, and he will take you through the fire again. So just hold on. Our Lord will show up, and he will take you through the fire again. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. Oh yeah, he never offered our victories without our fighting, but he said help would always come in time. I just remember when you're standing in the valley of decision, and the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up, and he will take you through the fire again. Just remember when you're standing in the valley of decision, and the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up, and he will take you through the fire again. So just hold on. Our Lord will show up, and he will take you through the fire again. Amen. Tangi doi. Blai kupa jungi ubah beneng si benta naging mani jungi yame ni kana ophai singi ni wanra ni jing ai belong jing aingu jungi sakakam kejong me kia ki jing aingu ki bengi yo jing kerku ki ba bon sertap ki kerku jing em kejongi maman langas ni i duai jing pen kentang jing kerku jame ni jing abi belong jing ai ki ba
Bet bat ki badap kerhai ha baka balang kejong me ke penan kam nam takai hima kejong me ngi duai ru jeng kerku kejong me nam tau syakri jong me pastor beladan lang bat ngi hani kapor ban sam ya kubo nak tien bo em ke bosisha kejong me ai bo men sim bo ku jong me unlong ringkat bat i ha ba i pendap yang ni ka benta ka bakra um bu ya i ban pendap long ringkat ko ni kapor ko brang sa jong ni jeng syakri jong ni kapor bat komjuru ni ka sni baro sisni i pan kini bodok tu jong pan em jangi uti skus bulang ru nong penkia bulang ru terai jong kakam mentas kiki bom cukut. Amen.Ублен kurhu ya kikun samla ke balai ya ke jurwai ke bakarpang mau bublei jongi bagi ya lengba jong ke dingru ki jing ek tinjo jong jingim udan rengkat batngi bat usha ngi bagi lek kumta ban prang ya ke jinget ke jongi kurhu ini kubor kikun samla ba kinala ban benar kami kisap ketelen ke beri ulai ban syakri ban saki ibu terai jangan Yesus Kristus bengker hui ba tas dia kerengor hui ba lelam sama puli nanti jangan belai bar kajing tuai. Idap dah kajing ngogmen ke bakrau bagian dap deng jangi idap ren ki lalu pastor iba ai kajing syakri hak sat sama distrik kebetulan nak nong ba nak ada presbytery kabahap apa KGP sinat mingi pastor ki lalu kelam dik sing benengkong pastor teh kesini benengkong ka ba i dorengkat ban ngi ka balang ban sami kubor nak tin ke jong ublei kumta hari kapor nak benta jong ka balang hi borok kowe da ka mensing ka basuit da ka mensing ka kemen ru ni pedang sobai hi pastor rengkat bi kurim jong pi ba di kun te jong pi ki ban ban sendran lang diang sobai pi ka te jong turai benom ne be jong Yesus Kristus ba ding scam bo blay un penang kam ye pi kumbal ban kam ki por baro ha ga ni ga no pai sngi ha ga ni ki mane na ga ni jeka kun tang ban ai khubor ka perlong ka jing kurku ka perlong ka jing pin sait bor yangi ki badan banye seng lang ha ga te turai jong Yesus Kristus pastor bat ngangi dan benta haikat tu ni ki jing syakri ha ka Dr. H. Gordon Robert Hospital bat kumal omene nak basdang ka hospital jongi gitan arteli ki hospital ki arteli hajwai ka Dr. Naman Tunnel ha Shillong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka badar kamme ia ka jing kershan ka jongi ia jing duai ki jongi dengan nombong ketian halor kita ada marba store lalu insa air katu ni kijing tip bat kijing ton kam ki bede bat kini di syakri lingba jong kini ki hospital ti haswa ba i store insa shim ya ka benta ka jong i ban sam yu kubo no ting jong ble an khot shwa ya ka praise and worship team bakan ya lami ki kijing ruai ba having men sim jong i ba ban khre ki donur ki jong i bagian pediang ya ketien ke jauh belai. Check. Tu yang lang ini kapor. Siya bangin penkrea ka dono jungi minyo snow ka kubor. Nai pastor. Inya ruai inya ro lang. Kajing ruai ngintur nginom siap tiang. Uts ia mu siap prang. Kading bat ko nginom sya bakin kang. Pan singat bat buram bat nong inya yo. Upat unong bishar halindet ulo. Siap
tieng usim usha prang kading bat ka ninom sha bakin kang ban si nyat bat bu rom bat nong nyen ya yo uba unong bi sharale dat ulo Yale nyentur shakajing yale da shisha nyen sayo jo ding thang na bajen jarda shisha kenwan kon ba tahu jisu laban baloi loi bajem rod usha laki shlei lakin tang temen tagashi tom perthei nyentor shakajing yale shakajing yale nyentor shakajing yale da shisha nyen sayo jo dime dong go jen jar theo yang ban yale ngan ye babi kamen sim kajong ngatusyo kat pamon utrai ulaweng ya kabi kat padon yentor shakajing yale shakajing yale yentor shakajing yale da shisha nyen sayo jo demen talasting kading na bangan ba la jem ki chi tom ban ri wai ngala ngaku men kado dot ngaso men sim hi ban but ya uji su shalom kalbari yentor shakajing yale yentor shakajing yale yentor shakajing yale da shisha nyen sayo jo Kajing roy ka balai spa khandai fuar marwei ngahayeng dajing lengo yuji sunong na zare Malaysia uit kum yanga unong popuba teta o snow pla o
hajing kiame sim uduai uya sat batla ukpa hajing pi sasep kum kasnam katuj namar pop jongan ngau pla kan yai long jing ruai jonga ngau pla jing it nong benem yanga angel bawan nari jing shai kibot yu jisung hang ta kipen tengenya dono lamong busya namar pop jonga ngau pla kan yai long jing ruai jonga ngau pla jing it nong benem yanga papa bajing jonga baro ubah lakum jong uhi urayaki hakading pna marwe halungkal bari ngau pla kan yai long jing ruai jonga ngau pla jing it nong benem yanga onda poi bat kmat pa breu jong u ngan i jing kan ju no ngan lo yai ruai ya roman kasih ngau pla kan yai long jing ruai jonga ngau pla jing it nong benem yanga ruai sin ngau pla ngau pla Namta bromlay amen. I pastor bapaniaj i kajing shikri blay jongi hagani kapor i balongru i pastor in charge jong kabalang hagni
pastor ilalong yang aku Muhammad haga jing syukri haga kam gajong belai. Ngalayo sibon ke jing hikai ni haga jing trailang hagi katok ane ki komiti bat ki kam. Naskongkmen bai pastor idon rekat bat ngi haga ni kapor ban panya ikan ni jing seng. Ko blai sibon pastor nang kabanta ga jing pediang skomaha ga jong pianga ilok jonga ba dikon jonga ba yawan lang bat ka jing penito ga jong pi yang au syakri barit jong blai. Kita men besan beid baro jong kani ka balang ki bala banya don. Kit khot jong ka komiti balang. Ya pilang ki para bangit beid baro naduk ki long pa ki long kemi ki khon samla bat ladadon ki heb barit. Ngawan ra ka jing kublai ya pi haga kerteng ka batyang ka jong nong panim jong yu Jesus Christ. Nagaliang ka district ka bangangadon. Baru naga presbytery. Ka district ka bangiong district site sama. Ngadon santali ki balang ban pet. Baru na kanong ba nong jingi hadem presbytery ka badai na ka KGP Synod mingi. Nasngokmen sikadaya banyo ikani kasngi banyo don kalang bat pi. Ngayo iye ka jing don rekat ka jong blay bat ngi nadok ka basdang jong ka jing syukri. Bat ngayo sngo iye ka jing rem ha ka jing syukri o blay lang ba kani ka por. Ngalaju ya banlet kren nagaway ka program nagaway ka jaka syakaway pat ka jaka. Nakaway ka balang, sikaway ka balang. Henry on dalapoy hang ni. Habalang pokse. Ngamat, iki ba compare, bat ki ba kamkraw. Nando ki jingruay kerpang. Lang ba ka special number ka ba ki khon samala gila yangi. Ka jingruay ka balong very lively. Ka jingruay ka barahem. Kubali shibun na mata ki jingruay special number jong pi. Ubalay undang don rekat bat pi pindang penkraw ika kerfeng ka baim ka jong nong panim jongi u Jesus Christ lang ba ka sap ka ba pipidon ka jingruay ka ba pikren ka penkan mau yang as pangweu favorite singa jonga u John Sklit u badai nong ruay jong ka band Petra kar kom ruay jong pi ka yasrim ba u John Sklit ka balong very lively but ka sap ka ba pipio kalong ka sap ka ba kraw ka ba bulay u aya pi pindang pendon kam ika nang benta ka borom ka jong bulay baru kajing yaseng kabang imat hagani kasngi kabanganga ngamat kalong kajing yaseng kabang compare pastor kabalong very lively kam day tang ban pendep iki program Henry sisang idawat ya ka kajing bam kabang kanjaman sim ngajiyo sngo bahasa pangga balang pokse kabalang pokse ilok jongai yathu yang ada pilale jing yaseng balang pokse pin samat sisa ladu por baidang samla ngalayalang badi hakapor baidang idang pulis ni isa hakani kadong pokse jongpi bat isai wanjing aseng hang ni isai yathu yang asapang kajing sikriblay kani ka balang pokse bat menta kasngi ngadayo banwan kumunong keren bat ngada sngomat sisai kajing kerku ki para bangit bi kabalong very lively kabayalam daumen sim ublay undang kerku kani ka balang pokse kalale iki bakraw nagbanta ban yalap bat ban hikay ka ktin ka jong blay ban yalap yung nong panim jong yu Jesus Christ bat syabar jong ka jala pilayale ban yalap yung nong panim jong yu Jesus Christ ka jing duay ka jong akan long rekat bat pi baro na do pastor in charge jongi ki temen besan biid baro ki kot komiti balang ki ban ya terong ka ni ka kam ka bakya ya bi ki para bangin biid ki biya karsyan ka balang hagaban yalap yaka kerteng ka jong nong panim jong Jesus Christ ngadon sibon ki ban kren bat banong Henry kapor ka namsya yangi kumbay pastor ilayalam yangi bagani ka sngi kerpang jong ka hospital ki parabingit bihit ngi ki balang ki badon hapo jong ka KGP assembly ngi rekhe ya kani ka sngi kerpang ka badai ka hospital Sunday ya ka ba haus nam arajar khatnyo
haga jingya seng KGP Assembly ka balalong hangte habalang Presbyterian Sorikam ngilay rai ban rekhi no yaka hospital Sunday badai na do usnem babud usnem arajar khat pra ngila pelong yaka jing rekhi ya kanega hospital Sunday bad ngidon arteli ki hospital ngi ai ngo yo blai kum ka KGP Assembly ngidon arteli ki hospital Kebanengkong kadai ke Dr. H.G. Robert Hospital hang ni Shalong. Ya kepala seng ya ka house nem khat kendai spa arpuar. Hapedeng jong ki jinge. Jong ke jinge hailenti jong ki nong yalam bat ki doktor. Ki bala sedang ya kani hospital hagato ka por tang de ki kendai poteli ki jingtia. Bat kat bagi por ki sngi gidang ya kani ka hospital kadang laban syakri. Banai ika jing penkia bat haduk kini kisngi kadon laispa san poteli ki jingtia da kebenta bangin kaptip ban kamtip kambania sepang kani hospital ngila ban lej haga website jong kani hospital house nem arjar arpuar kani hospital kalaruki ka jingdap sispa snem bat kum ka dak jong ka jingdap sispa snem ka jubilee ka sispa snem ke assembly ke larai langba ke hospital bantai ya ke wei ke Jubilee building ke bangiong ke annex building hagani ke annex building on dala dep ya ka bantai on kan tup ki ai ke bakam tmai kat kum gani ke jingya jangkapor bat gani ke juk ke bamenta bat ke budget na ke benta gani ke annex building om dunaya ke san pusau krore bat na kabenta ban pentelun bat ban penteng ya ki jingtrai ya kan ka annex building ka assembly ka lajit yang ki sekri ki barit jong blai rengkat bat i pastor jong pi bat nga ngia don hakani ka wei ka committee jong kani ka hospital ka bangiong ka organizing committee ka ban thaulat ban pemi ya ka pisa ya ka fun na ka banta bantay ya kani ka annex building ngila pelong iki program ki baper haga jingla kabor ka barit ka jongi nga kerpahat ya pi bapin skobha ban duailem na gabanta ki nong yalam hangtai bat yangi ki khot ki biadon hakate ka hospital bapin kershan yangi langba ki jing duai ki jong pi yaki banginla ban pendurlong yakani ka jing tumu na gabanta ka borom ka jong blai Kabaar pat ngidon ya ka Dr. Norman Tunnel Hospital ang tia juai. Ya ka bala seng usnem kat kendai spa khalai. Hakato ka por la seng chispa nrupo teli gi jingtia. Badru hakajakaban yai pteng bat yai penkiu kerdan ngisniu bakno bagani ka hospital kala ing lut khat hausnem arajari wei. Bat hadu mentah kadang don hisis pa ang report li ki jingtia ki para bangit bihit kani ka hospital ru kalong kawe ni ki hospital ka bangit tip ya ka kum ka mission hospital sa teacher tan jantia ka bal ai shibun ki jing shakri na ka banta ki para mensim ki ba koridor ki para bangit bihit ni aingo yo blai baki missionary ki bait ki jongi ki lawan hakito ki snem hapeng ki jinge ki babon rukom ki lalai ka ban seng ni kini ki hospital bat ki IT pateng hangi haba ki IT pateng ni kini ki hospital hangi ngimdai tang ban sumari ki Henry ngidai ru ban bo ikatong ban penhe pensan yaki baru ban develop yaki hakat kum kanika juk kebangingi im namar kata katau ki prabengit bit ngidon kam yaka jingkershan ke jongpi yaki niki hospital jong ke KGP Assembly kanika sngi ka bakarpang labu yaka daga assembly kum ka hospital Sunday naka benta bangin yo ban kan mau ya
ki mati ki baki missionary ki labo bat ki la seng ya gini ki hospital bat ru ngin kut jingmut ban duai ban kershan ya kini ki hospital baru ban kershan ke banta ban develop ban penyar ya ki kumbaka dei ke hospital Sunday ki para bengej bihit ngakwa ya ke ban kren ka kien ka jong ubelai ka mat pedeng jong ka kubor ka ni ka por ka banganga kwa ban kren kalong syapang Jisu ubalong unong penkia ubakrau Jisu balong unong penkia ubakrau kabanga kwa ban pule katno kato kat neteli kit khot nega khin ka jong ubelai ngan pule nega gospel ka bakat kum ka jong Matius lenong ka basau khot ka baar pulai bat ka baar pusan Matius lenong ka basau khot ka baar pulai bat ka baar pusan kiktin ki baong kum ni baru Jisu ula let keleng ka Galilea baro udah hikai haki sanakok jongki baru udah yalap ya ke gospel ke hima udah penkia di ya ki jingpang baro bad ya ki jingkrau baro ru haki briu teka nam jongu kala priang ya ke Syria baro bad kilau ya walam hau baro ki balapang ya ki balangat daki bonjat ki nongpang ki jingpang bat ki jingkordit bat ya ki ba songsu bat ki bapang bahur bat ya ki bapang yap siliang de deula penkia ya ki kila ya bodu ya ki pat ba belim na Galilea bat na Decapolis bat na Jerusalem bat na Judea bat na siliang ka Jordan rodi tongin let sublay ka jing duai ublay ublay bakrabor ublay bolong nong tau ya ka kendo setabian bat ya ka beneng sejarong ngiwan hang ni kan ran be na ka banta ban syakri ban pendon burom ya me bat sibenta na ka jing syakri ka jongi ngidon ni ka jing selok na ka tien ka ba em ka jong me usyakri batalot jome uyeng hang ni kerad be uba kemit nanti ya gajing isnei ga jome long rekat lem try kerad gani ka por bagi kubor kin long ki bawan lagi kat jong gajing isnei ga jome ban kentang ki sintor yu thlej ban sapdia ki jing islok gani ka por bled ki donut ki para banget ki bangin sirlok kin long kerad be nang bata ka jing mentoi ka jingim ka jongi ha ka kerteng Yesus Kristus ngi duai amen ki para bangen be ka Bible ki yatho yangi syapang uni unong penkia ubakrau ubalale iki kamba hagi ar hajar snem mensua men baudang im hakani ka sla khendau Kamdon kabamla hauni unong penkia ubakrau ya kabor la ayu halor kemaryang ya kabor la ayu halor kimensim beman udon ya kabor ban penkia ya ki bapang udon ru ya kabor wat ban penmi pat ya ki bayap nalor kita kiai udon ya kabor ya kaban map ya ki pop jong ki breu kabalong ka jing penkia ka bakrau upen pau ya ka jingit bat ka jing snow sen ai na ka bata ki bapang bat ki basha sitom ki banjanjar shibon ki breu ki la yo ka jing penkia ki bawan show new Jesus Christ daga jingait baru ha bagi ngai yo om tang bagia yo ya ka jing penkia Henry ki donro ki balayo ya ka jing pen mi pat na ka jing yap hado gini kisngi uni undong panim jongi Jesus Christ udang le ya ki kamba udang peng ya ka jing penkia
udang peteng ye ke jing penkia bat ngi saki ye gini ki kamba haga jingim ka jongi kum ki bangai kat to kat ni teli ki bor bat ki kamba ki bau jisu lale haga ban penkia ki para bangai bi u jisu ulahikai syapang ke kubur ke babha ulayalap syapang ke jing panim bat nalor kita ki kam ki baulale ulero ya ka kam jang ka jing penkia ke healing ministry u jisu upen kia ya sibon ki bapang ya thu ka ktin ka jong ulai yangi ladangi pait na ka gospel ka jong Marcos lenong ka banengkong khot ka ar kundai hadu ka balai pusawan puli ki thu kumni te kumni ro haba kilami no nakata ka senakok kila rung syaka yengu Simon baru Andrew lem baru Jacob baru Yonis ro Henry ka senken kurim Simon ka thia ba ka khesho te kumta kia thu hau syapang jongka te ulawan ula bat yaka nagakti ula bat yaka nagakti bat ula khle yaka te kata ka khesho kala eno yaka bat kala syakri yaki ondala janmete habala sep kasngi kila walam mau yaki bapang baro bat yaki ta ki ba syong ksoit ro te baro kisnong kila yawan lang haga jingkang bat kila bat lapan kia sibon ki bapang nagi jingpang babon jaj bat ula beno sibon ki ksut bat sya ya kita ki ksut ban keren namar bagi ito yo ujisu udon ya kabor ban penkia ki para bengit be om tang naga benta ka wei ka chat jingpang Henry ka ktin ka jong blei ka ya thu hang ni naga benta sibon ki bapang wala penkia yaki ka ktin ka jong blei kadang ya thu shu yangi bau jisu upen kia daga bapen ko yaki spo ngut ki bam pang yang tholi hagi to ki por ki bapang yang tholi ki long ki bala sak kentai haga imlang salang ki sak kentai haying asem isnei yaki Henry jisu ule ki kamba nama bau it yakum kini ki bala sak kentai ka gospel ka jong lokas lanong ka bakhat nyau khot ka bakhat wei ado ka bakhat kendai ki athu syapang ka jing le kamba ka jong jisu naga benta kini ki sipau ngut ki bapang ya ka jingpang yang tholi ki balasya iben ki da pertayu ko jisu kan rato isnai yangi bat ka kata yo jisu namar bau jisu udon ya ka jinglong ka bai isnai ya ki nongpang bat ya ki balasya kan tat ya ki imlang salang ki para bengen bi ujisu ulapan kia yakini ki papang baru kaburom gajong belai kapau habaro namar baulale yaki kamba nolor kata ujisu udang penkia syusyu yaki bamalla udah penpen namar umkwa kiba malla kin syutia sesurok bakin Kinsu imma ka jingim ka bajabo ka bajaban ka bakim la banyo iya la ka jong ka renyeng kim la banyo iya ka burom ka jong blai ka bau blai ula thau ka ne ka beneng o ya ka perthai barok ka wei ubalawan hier na beneng ukun jongu ukwa ya ki baban la kinyo iyo jisu namar kata kadau ula penkia wat ya ki baban la ro ya thu ka ktin ka jong blai yangi ka gospel ka jong lokas lanong ka bakhat pra ka balai pusan bat ka ba saupulai ka khot ki para bengit mi u jisu ula ong to men yo imat ka jinget jong me ka lapan kia yeme
Te kumni ru ula yo imat bat ula bot ya u da ka ba yarok pendon burom yo bulai. Uta upai lang barok ru haba ula yo i ula ai ka jing yarok yo bulai. Uniu nong penim jonga bat u jong piu Jesus Christ. Ulong unong penkia ki para bengin pin. Ulong unong penkia uba krau. Bat kidon shibon gi benta ha kani ka kotba ka Bible ka badai ka ktin ka jong bulai ka bakaya tho yangi bau Jisu udai unong penkia baru lale iki kamba. Bat nalor kata om tang ba ule yaladi ni pendon kam ya kani ka bor haladi uai patengru ya ka hagi senran ki jongu uai patengru ya ka hagi senran ki jongu hagi kam ki apostol anong ka basan khot ka bakharar hadu ka bakhat riu ki atho yangi balale bon ki dakla bat ki jing phla padeng utau paitba daki ktin kita ki apostol baroru kilaya long da kawai ka jingmut hakata ka baranda usalomon henrei na kita ki waipat omdon banud banyalok batki pan banu tau pailang wala pan kraw yaki te yaki banget lanang pania so kambun how try ki paitba shanrang bat kanthai kat ban ba shabar yaki jingpang kraw hagilan tisnong bat banbut yaki hagi palong bat hagi khalti ba onda u Petros uwan yat kan syuyo ka watang ka serngiu jongu halor ka ba naki te upat ba naki snong baro saudong ulayawan lang sa Jerusalem kilayawan lam yaki ba pangkraw bat yaki bala shitom daki mensim bamkut balapan kia yaki baro ong kaktin ka jango balai ki para bengen bi u Jisu ula IT yakani ka bor jang ka chingpen kia hagi sanran ki jango ro bat kadang yai pteng hadu kini ki sngi lengba ka chinget ka jongi habangi pet yaki nongpang met bat mensim ngiyo i yakani ka juk kilong ki basyar kai Ngiyo igilong ki basyar kai. Kidon, ki jingpang ki baki doktor, kimla syuban penkia. Kat badi ki dawai, kimla syuban kia. Henrei habaki syem yoni unong penim jongi Jesus Christ baulong unong penkia. Ubakrau ki omat di ka jing penkia. Ki para bengit bihit. U Jisu Haga Nazareth manifesto ka jongu. Haga manifesto ka jongu. Ka Nazareth manifesto. Nolor baula keren. Ya kata ka manifesto. Syapang ka jingyalap ya ka gospel. Hagi baduk. Ka jing pelaj. Ya ki basak bandi. Bari ka jing penpek ya ki ba malaru laong. Bakalong ka healing ministry. Kawai niki manifesto ka jongu. Namar kata kadau ngidon kam. Banyai trey ya kani ka jing ikai ka jong Jesus Christ. Ngidon kam ban pteng ya kani ka healing ministry ka jong Jesus Christ. Na pedeng jong ihang ni oleh se kidon da ka baburom ki doktor ki nurse ki nong pen kia ka ba boleh ula jid baru la khot. U boleh undang kerku ya pi. U boleh undang aibor ya pi. Badang pindang yo obor bantrei ya kanika healing ministry ngakan mau sisin men bangat jerho por bagadang long pro pastor kata ka jing jerho ka bamla batai syu kala sku kata ka kli ngala sku kumban paitno namar ka jing jerho ngakan mau ngabat ilok jonga ngimi nasnong ngiwan sim dawai shane se shalom ngarung tau doktor dangalarung hangta tip yang bangadai pastor bat kamdon hiru kalenti bangan penito bangadai pastor ngawan tangku munongpang hau ngakan mau kata ka ginger ho kabamla batai syu skuban pthei ka niga klik ka jonga habanga rung ha ka chamba ka jongu uong nga shong shong ngan duai shwai fi uong
ada pala. Kat kata ka jing jarho, kat kata ka jing kata jang kata ka kli, mlasa syu wangan tuai na mata jopi namar kini ki dawai ki bangandi, kini ki jing sumar ki banganai, ki long tang ha ka jing start breu. Henrei ka jing penkia ka ba khrawa papinyo lang ba ka jing dawai, ha ka kerteng jang Jisu ang udah dawai yang udah dawai. Nga aingu yo belai bagi dan kum kita ki doktor. Nalor bau belai ula jed ki bikin yo ka jing start ban ai ki dawai ki da shin ha ka jing start jong ka science and technology kita dawai ru ha ka kerteng jong nong panim jong yu u Jesus Christ. Ki para bangit bi ni aingu yo belai ne ka benta kum kita ki nong patkia. Baru na preng jongi ki bangit kumbau Jisu ula IT petengnya kani ka bor jong ka jing patkia ha ki senran ki jongu. Na preng jongi baro ngila ban petkia. Ladangi don ya ka jingat. Ki para bangit be. Ladangi don ya ka jingat. Tang da ka jingduai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Ladadon ki bapang ka bastom ngila ban beno gitu ki jingpang ki para bangit be. Ngila ban long ki nong petkia ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Namar kata kadaw kini kisngi ki babun. Kido jing kermen haba kila di kita wai ki babon. Kita shin ki babon kim kya. Hari ondalaya lam ya ki shika healing ministry. Shikita ki healing festival ki yo eka jing pen kya. Dei ha ka kerteng ga jong une unong panim jong yu Jesus Christ. Ki para bengej bihit. Kat kum ka report jong ka World Health Organization. Laya thu ba ha perthei bro ka wai. Kumba khandai pau 100% ki breu ki imbat ki jingpang. Khandai pau 100% ki breu ki imbat ki jingpang. Baru mdei tanggawai ka chat jingpang. Ki don ki badon hadu sanjat ki chat jingpang. To perkhat si ka jingdi ya kita ki dawai ki basanjat ki chat jingpang. Katno kan kta yo kitni bat ika bormet. Henrai habawan hau Jisu unong panimu bakrau ngiyo eka jing penkia ngi aingo yo belai na ka benta kani ka healing ministry ka jong Jesus Christ ki para bangit bi ngabat pi ngi de ben peteng ya kani ka manifesto ka bau Jisu lai ha ka Nazareth manifesto ka wai na ki mat jong ka manifesto ka dei banle ika healing ministry. Bat ngimdei ban skawar tatian kumki bangaj bat kit senran pateng gi jong Jisu. Bangidei ban skaw scam namar bau Jisu wala ong kumne shisha nga ong happy utaw bangaj hanga ya kita gi jingle ki banga ngalale manga utaru unle bat ya ke bakham kraw ya kini unle namar ngan salejno manga syau tau kupa jonga. Haswa bau Jisu unsakiu na ula IT kani ka bor jong ka jing penkia bat iki kamba ngi aingu yo blai bau ni nong panim jong yu Jesus Christ bau long nong penkia udai ni nong penkia uba penkia ika jingpang jong kamet bat ka mensim lada ka mensim jong ki pi ka pang lada pingop hakino kino ki jingkernyi kabangi im kani ka im lang salang ka juk ka ba ki babon ki kon samla ki ngop ki jingdi ki ba penbuat udrok sulakan rai ki jing snil ki bahar kom ki pop ki bahar kom ga jing pang pop ngila banong ki jo ki pop yaile shilaile ki don ki pop ki balale lang ba ki jing tmuro Henry hauni nong panim jong yu Jesus Christ ula ban penkia si sendon ya kini ki jing pang pop nginwan hauni Jesus Christ ngimdei banduk jingkermen nalor bangi don ni kini ki hospital ublay ula kor kuingi ka science and technology ngidon ru ya kawai pat ka bau blay ula kor ku kata kalong ka jinget ka jing pengkia lang ba ka jinget haga kerteng u Jesus Christ ublay kor kuingi baro nagabenta ka puram ka jangu amen.
Ngengu yublei belum kat ban ngi lembah jong ni kapur ke bang liu ban mani yu bat ban yo sngoru yu kubur lah tien ke jong blei lembah lau jong syakri ke ban kan mau yang i yu try jong yu Jesus Christ unong pen khia u bokrau u bahadu benta udang long unong pen khia u pen khia kitu baro ki badan ke jinget ke baskem kabor jong je pen khia ka jong beliau ai ke start nam tak medical sense then re unong pen khia udai utrai jongi u Jesus Christ beliau kurhu dari kubor un dei ka kita nur kim sem ki jongi un kurhu i pastor ke lalu bala ai ya kene beliau jongi the lord ki jim kan mau sepang ke hospital but kejing syakri ke bakodor jongka kejing khot digi begini snok tilang berkersan kejing doai berkersan dengan nuh kalat ba kini kesal kenang peteng kejing syakri ke bakodor brin kurhui pastor kejing syakri kejing i ha ke pastorate ke district ke pastry ke senat kejing syakri ha KGP assembly kunju kejing syakri ke ba idon wat ha ke general assembly jong PCI ke jongi hui lembat ke yengasem kurem ki khon ke jingkot ke jingkhia ini suk ke jikemen ka ba hala ke sengi gidan ke ni ke sengi arfwedrik bat la shai ke sengi ke de ke Thomas Jones de ka ba kum ka balang hari ke si bajanteng ikan mau ya uni syakri bakhrau missionary ba ye jongi missionary banengkong bolan man yuk kejat haki lom ke si ju yang taya seora sispa pra pusan senem menchua haka arfu atri ujun kat kendai spa sauhwe kesukar mekhalia da ju suburom yu ukum ukpa jong ki khasi alphabet basendur ya tho ka tarfu ka ai ka shuti le namta jongi bengin kan mau kerpang ya ni syakri ba kodor but ya ka sacrifice ke jing ai tiru ka jong ban lam ya ka jing shai jong gospel hapdeng jong ka jing dum ka rau Ulin kurhui khon samla ke basara khe ne ke miet ha ni ke sing mentah ke jan miet but program boro ki balang but ki school jo ki balang ba ki we ki don ha ka singi ke bal shai ngin penwai no ya ni ke jing mani ju blei ngin wai ke jing wai ka ba lais pa hinyo puar ke jing wai ka ba lais pa hinyo puar but hadien jong ke ni ke jing wai ngan sai singan padi pastori bal ai ke jingkran ben pelaj ngi de jingker hupun wai ngasem ulok hu jisu bat mau hi ulong u babhabri utam na kisipo hajar u tieu lili ka benthor hu marwe ngasem u ban sat khut ya jinglo tengit jonga phar ha sngosi ba kuslai je tengen ngau ai hu ngabet ka sitom baro phar u tieu lili jonga benthor u klus te ba punai Pawari utam na kisipo hajar. Kejirwai ka balai spa nyuhuar. Hashem ulok hu Jisu bat mahu I ulam Ubab habril tam na kishipo haja Util lili kapentor ha umarweng Hashem Uban sai kudya jinglong tngit jong apa Hasgo si bat hakus lai jing tngen yang uai ha unga bret kashitam baropar util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habreutam nakishipo hajar Hasgo si bat hakus lai jing tngen yang uai ha unga bret
kashitam baropar util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habril tam nakishipau hajar jehen jarman simbat kuslai barot lashim utrai hajing penshoy rulong nong yadayanga la pertai ngala eno blay thala syungan hai hado nu jonga uai kabor pela la kibril ken syun yang la jeng penshoy kin wan ngate puji suun pelaciliang util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habril tam nangan sim ngakasliang has ngau sibat hakuslai jing ting yang uai ha ngabret kashitam baropang util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habril tam naki shipau hajar unom meno dalay ombret yang asyu habang asyanya bat monjong ungale la jing sao dong kin ker ngam syep dengan pyu bor un ayang hap deng ki jing yale andalakut ka jing leg hang ta hawa pernai kmat ijong ungan yo ida shisha util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habril tam eha mensim jonga has ngau sibat hakuslai jing tingen yang uai ha ngabret kashitam baropar util lili jong kapentor uklur step bapernai ubab habril tam naki shipau hajar tongin yawai habangin mi no nagani ka yeng ka bakentang ka jong me au blengi aingu nam ta ki jingker khu ki ba mala the sai ka jingim ka jongi ye ka jingyalam jongi pastor ka jing sharai jong ki nong sharai hang ni ki parabangit biit ki ba kershan bandang petengi ka jing syakri lang ba ka ni ka balang presiden pokse ni aingu ime au blay na mata ka ni ka jing syakri ka bangila yo ban mat ka jing syakri ka ba shirhem bat ka balong lively habangin mi no to ai bangin mi de ka badap de ki jingker khu bat ki jinghun na ki do not ki jongi bangin mi irkat ki jingker khu ki ba pensnuhun yangi habangin mi no ban penwai ka ni ka jing syakri to ai ba ka jing ai ka badap bang ka jong Jesus Christ boblay khun ka jing it ba ka jong blay khu pa na bam jukot ka jing long rekat bat ka jing yalam ka jong mensem ba khoi begini gilai wa blay long rekat lem bat ni menta bat ki bam jukot amen